Kasih empat pada sebahai pibaro syakan dia kejisikri nak Bible syaki kena. Dia kan kepo komentaru ngisok komen bagi pedang sebahai pibaro bat haswa bagi nya syapang sisu bani kaya pi nak tin joblay. Tu gini sementara langsung aku bagi kejiruai ban yaro ban mane ya oblay. Ini kepo mentah haswa bangin nya syapang banhikai pi nak tiang joblay tagin sementara langsung iwe jilekai ringkat bakini ki arngut to kai bapini benle kalong kat bakloy mo ngan ong manga ngan ai manga tang iwe alphabet nakman bat ba pi hab ban ai ya ka jinglong ka joblay ya kai ka jinglong ka joblay di ban persang to haswa bangin asya ka jinglong ka joblay to mentangan le asya ki kerteng jong kibrio ma
to phiru philaban baro philaban persang lambar kini to ai nga ka wei ka kerteng jong bril bas hapo Bible ma bas dang dawa Abraham. okay to good thakti nang ta joki brown good Abraham to nang ta de di Daniel. ish ki start ha kini brown good ki yo ka jo Daniel okay very good to nang ta je Joa dan Joa J tol ajan day persang Joyu keluar oh Jonah very good tol ayo tak tam i ya fi day to sekreteng jakapan N Ninibe. Okay, very good. To stang ka way mo. Isa poy pat siya ka jilong ka jo oblay. To Daudi. Damascus. Okay, very good. Damascus. Dengan skampiru pihak persang nama kini. Dia mentapat ngin poy siya ka jilong jo oblay. To ngin pet na kini ru kat ke bakloy pin ay nga ka way ka jilong jo oblay kabas dang da uke. Oh, ublay ulang ba? Crow. To, ublay ulang uba. To, daw S. Spoon. Slur, spoon. Very good. To, B. Baha. Okay, to lah kloy Riverin. To, ublay ulang uba. Baha. To, yung lang laisin. 1, 2, 3. Ublay ulang baha. Ublay ulang baha. Ublay ulang baha. Teh ni kasi menta, nginya pet lang ya kadi ka jinglong ka jo oblay, baulong babha. Teh tu yang menta, mo ya ki ai ki piju ong bakalong babha. Ya kumi ki ai. Bantia kalong babha. Teh kan mau bantia palat tat mlong, de ni kadana ka po bantia kanang ban kan bahana ka menta ka jongi, to nang tai revelin. Okay, ban bam ro kalong ka babha la dang ngimbam. Nila bantelot. Ini to. Kay belau persyak nam ta jing bah. Ka belau persyak bat ka babha. Kay. Ka basniu. Mo? To pila banyak tu yang akan dia kay pat ka basniu ko piong bakalong ka basniu. Baik syobri ko ni basniu. Very good. Banyak tu. Tu to ngi di ni. Dan sibun bah ki ke bah. Bat ki basniu kan ya syukli. Tang ba pinyo ya ka jimut ke ega bah bat ke ega ba sniu te ha kan ka sig ma omne ngi pet lang ya ka jinglong jo oblay ba oblay jungi ulong ba bah dei to ha ka mo ki ji kai ki baladet ha ka ni ka series na ka Bible shaki kena ha ka nang ka pra la hikai pi ma sepang ka we ka jinja nak tieng ka jo oblay sepang u Joseph Mala dah pimpat pet, pilawan pet nak ke Bible syaki kena ke bapra, lahikai sepang kumnu, bau blay ulang babha, lingba ke jingem jong Joseph. To, tak apa je kata? Okay, very good. Dia nak kamta jo pimpat pet, pilaban pet. Dia hang tu pinyu i, ma ya ke jilong jo blay hadu kat nu blay ulang babha, babha ki baro ke jingja, ha ke jingem ke jong Joseph. Kilong babha, bat kilong nak benta ke babha. Nama ba oblay utip kambha nak benta ke GM jungi. Kiki baro ki ba ujona umat ru ak GM ke jong ki jingsha pencitom ru kilong nak benta ke babha. Mo to. Uji suru upen scam ya kan ni. Ma ba oblay ulong babha. Haba ki ma ba we u ruspa ulawan ma hau jisu berulang ku no hikai babha ulah pertau jisu berulang ku no hikai babha kai bau jisu ulang kum no wang balai mi khat yang babha ma ngam dei babha ngam long babha hende dan tang uwe babha utaru we blay hoi ublay bak pau dei ba bau dan menu babha hende tang ublay uba ukpa ti kumbau jisu rupen scam ti baka dei ha di ka sniru nginya pen scam shishu
ma ba ublei ulang ba bha na ka jing tho ka jong u David ha ka jing roi ka jong u ka ba shi spa sao phau san ti ha ka ni ka singi ni pet ma ki ai kita ke jing le ke jong ublei ki ba pen I ba ulang u ba bha ki dan sao tli ki ba ngin pet ling ba ka ni ka jing roi sam ma ka ba pen scam ba ublei ulang u ba bha kabaning kong ma ka dei ba ublei ulong ublei ubadap da ka jingai e bat ka jing isnei ubatut ban bitar dei nama ba ublei ulong ba ma ba ai e bat ba isnei ba ngi baro ngi yo ban lekmen ka perthai baro ka lekmen hauni ubenai man ta balai Merry Christmas. hoi ba dei Christmas kai Christmas kai Christmas ka jikan mau ya kai Liệu Jesus. kajikan mau ya kacing ka yo jisu deh nem to wala ngimtip mo ya ka sngi ya ka por ni ngimtip ya ka mo yo benai har ka por la kha jisu hende ka batik na par kalong bau jisu lawan syaka ni ka perthai deh nem bangi ru baro yo ban lekemen te ka ni ka pen I ya ka jing krau ka jing bha ka ja ublai bahadu ka nu u ye yangi hadu ka nu u sumana ka benta ka jongi ka ba arpan ka bangin pet ka long ublai ulong hajan jong kita ki bawat ya ublai ulong hajan ja kita ki ba wat ya ma ya ka definition la rapi puliter ya ka sam sispa sapusan bat ka balai pan ublei uri kendong lane usumar na ka benta kita ki ba iya je kemur kemno ublei ulong unong ya da ya kita ki ba iya je ublei ulong unong ya da bat ka basal pat mo ya ka jingkwa ka donut jong kita ki ba septi ya ublei pi ya kita ki ba septi ya ublei uai ya ka jingkwa ka donut ka jongki to kini di ki jinglong ka jo ublei ki pen pau ba ublei ulong ba bha ling ba ka ni ka ba ka jingwai sam ka ba u David ular wai ka ba sispa sapsan ko mentangan keli pat ya pi ke ba ublei ular le bha ka jim jo pi men ta ka sngi Là anh cái chỉ cần chỉnh kia. ong khame Là anh cái chỉ cần chỉnh kia. okay wai pi ka juga jingkia riverin Usuma ringi, okay. Do suma nak kamta jong I riverin, waj ko jingkia ya ya fita nges kem dan shibun bah ki kam bah ki ba ublei ule na ka banta ka jingin ka jongi man la kapor bat man la kleman. Kai pat bangi dei ban le, ma na ka da ko ni ka jing bah ka jong ublei, kai ka bangi dei ban le. Na ka ni ka kitab samhi ko ongi bangi dei ban le amno, yaro ya no. Ya ublei ke jing ruai ke bangi yang dang dep ban ruai mo ko ong ya ro bat ai ngu ruai ya ro bat ai ngu ya ublei bau long ba bah tinem te kum juru ke mo kalong kentu na kam ta jungi bangin lek men hala kasi ai banu thli jungi ke gm ke jungi kan lek men bau ublei ulong ko no ba bah oi te plasai to te ngiskem mahala kasi ai ngin yakin mau hapdeng shibun ki ba bangin jah ka jim jungi ma la ki ji sngosi ki wan ne ki ji sngo bha ki wan tu ngin yakin mau ba ublei ulong ba bha ma maro pipet na ka jim jong Joseph ne ka ngi pet na ka gm ka jong Jona ne nanu nang nuru ma ngi pet ngi I bet ya ka jing long ka jo ublei ba ublei ulong bha tapi yet ru ka gm la diru pin shem ba ublei ulong babha ma kum bala pen scam menta na ka tien ka jo ublei om dan u babha hendre tang u Lây. hoi tang u blei ma la pen scam do jisu bat ngiru ngai pen scam bat tang u blei ulong u ba bah tinem to na ma ka ni ka jing krau ka jing bah ka jo ublei te ka ya rapingi ya ka bangin shania shu hanu ha ublei hoi adang yo I ya ka jing bah jo ublei kan ya rap yangi bangin shania shishu hau blay bakan ya rap yangi rukum ju bangin ang kuah shishu ban mani shishu ya ma bandang tade ngin kuah shishu bangin
Yo ya kata ka jing bha ka joblay. Bat ka day yang ngiru iwe piwe mapiru kumju. Ba pendlong ki babha sya ki pan. Di haban pun ke hakadi ka po ka menta ani tu ipi ka we ka jitu khana mo ka pen scam shishu ya ka ji kai ba piyo ka ka si ba oblay jungi ulong babha. To, aku ai pi snap ha, bat pila banya tu ru syakiwe, ya kan dia gaji tu kana. Badan uwe usiem, badan uwe usyakri. Ubaha ki e baro, ki jingja, bakmen ne bas musi, uju ombet ha usiem, bat du jingkermen. Uble ulong babha, bat ubajanai. Utip kambha, ya ki e baro. Dia hakawai ke singi kini baru arngut let syaklau ban let set merat pitip abang let set merat tekan mau ngi seniam syasyu ban let set merat to hatu kapor ki let set merat undi usyakri barsin ki let ban set merat Henry ha kata kapor lawan we using ubadak ruhu balaran siat hausim usyakriru ulaya kon bat yarab ya usim bat hadin ulayo penyap ya using Henry usim pat ulado no iwe isim priakti di usim ulas ngosi baulong lada ublay ulang babha andai ban syahadat ya using kumni bat bandu no iwe isim priakti Henry uni usyakri ulong hapdeng kini ki baro ru ublay ulong babha ki baro ki baja ki long na kebenta ka bah usim ru haba ulay sngo ya kata uladam bat ditar bat hata ka jingdam ula pha ban set bendi ti ha kata kapor layan lam yau ban set bendi bat utau syakri buat layan lam yau udah pertaru udah pertajam udah ong ublay ulong babha to kat badang ya kisngi habau uni usyakri udang dan hayem bendi uni usie mawai udah let kai biang syaklau tiha kata kisngi bat lawan kiri klau kira kem batte yau bat yalam yau ban penyam bat ai ke jingkinya syaki blay jongki di haba labu yau ha kata keduan ban ai jingkinya kila pet benia yau kila syempen ban bau duna iwe syempre akti kumtahi kila pelat no yau namar umlong ubri ubabiang lut nebet ban ai ke jingkinya syaki blay jongki ti hang tau sim lo kemen ba ula kemen hadu kata-kata nama ula yo lat im tang nak kadau iwe isim prakti mau bomdan iwe isim prakti ula yo lat im ti onna ula poi hayeng ula hukum mau ban pelat no ya tau syakri bar loong ublay da sisya ulong babha nama balay na kadau ka jiduna iwe sim prakti ngalalat na kajingsya kinya Henry ula kelipat hau tau syakri ulong ladau blay ulong babha balipat usyak yang aban set yang bihayin bendi ke bau syakri ai jubam usyakri moda kaji so scam ulong genran ladang ngam dan hayin bendi ngandala let lambat me syaklau ba ban let set merat bat ngan sasha kinya namar ngam dan juduna haki khotmen ke pui bun sien ni thnum mahabawan ki jingja ki basnosi hakaji emjengi denem ni thnum ni sosi ni klet no ba ubre ulong babha Henry lingba ka tu ka jitu khana ni bahadu ka no ka jing krau kajong bha kajong no jong oblay ti ai bahala kasngi hapdeng ki baro kajing ja kajim jengi nginem klet ba oblay ulong ba
Bakum dah. Tanya sengau. Babah. Hoi, ubabha. Mo, bat kiki baru bonja ka jim jengi, ublei utip kambha, na ka banta ka jongi. Mo, to. Ai kublai ye pi, baru aki belasah skor ke jikai, nangis kem pi ayo shibun ke jingkerku, ublei nondon kat lembat pi. Dia kan dikapur ke menta, ngin penkut dah ke bangi simentalah ke jing duai, dia ngakuai piru, ringkat lembat kini, pinbut na dien jonga, ya kan di ke jing duai. Dok kalau lagi kemat kan? Kokpa jungi, Kukupa jengi. bahab neng, Bahab leng. ngangu ye me, Aingu yami. bangiyo, Baniyo. ya ke jikai, Ya kejikai. ha kani, Hakane. kesengi menta. Sni minta. Kebapin kin mau, Bapikin mau. bamelong, Pamelong. ublei babaha. Ublay babah. Atrai, Atrai. ngi aingu ye me, Di aingu yami. ya ke jingker ku ke jong me, Kejikku. bat ya ke jing baha ke jong me, Ya kejing ha kejongi. ha ke jim ke jongi. Ha kejing em kejongi. Ya rap yang ngi, Yerap ini. bangin yo, Meninyo. bangin yo i, Meninyo i. ya ke jing baha bakrau jong me, Kejing ha kepra jongi. kenang bangila, Nang penyenna. ban shania, Masyanya. bat i chishu ye me, Mati susu ini. bat kum juru, Kum juru. ban yaya ro ye me, Banyaya ro yami. hala kesengi, Hala kesini. ke jing em jongi. Kejing em jongi. Tu sumar yang ngi, Sumar ini. tu ai ke jing kot jing kia yang ngi, Ai kejing kat jing kia jongi. batu pelat yang ngi, Tu pelat ini. na ke jing pensoi. Na kejing pisau. Tu ai, Ai. bangin long ki kun jong me, Bagi long ikut jongi. ki bapendan kam, Bapenda kam. ya ke jing hikai, Ya kejing kai. bang yo, Bangi yo. ha ke ni ke sengi ba mentang. Ha kini kesini kerontak. Ke blai shibun trai, Besh bon try. ya ke jing baha jong me, Ya kejing ha jongi. ke ba me melale, Mami melala. ha ke jing em jongi. Ha kejing em jongi. Ha ke teng jong jisu, Ha ketang jongi. ngi duai, Duai. ban ngi aingu, Bagi aingu. amen. Amen. Tu boleh unkir ku ye pi baro, ni saya sembiang pat ha ke wei pat ke spor. Bye bye.